Haga janmi jong arpinyo terik uluber arajar arpsau kaladon kawai ke jing pentep halor ke Kyndon jong ke jing syak bom yap jong Ngut ki bar Jylla ke Kyrwoh ki samla Ichamati ka bahaba po Sora Civil Subdivision. Hakawai kaliang ke telong khubor na ki pulet ke yethu pa ki bom yap ya kite ki Ngut ki brio ki de ki samla ki wan che ke Jingïalang jong ke seng ki samla puli ke KSU Students Union South KSU Hills District Unit kabla pulong hapenthaum dan bantang ye ki Kyndon ka Citizenship Amendment Act arjar kat khandai kum kadak ke jing persya ya kate ka act ya kite ki medyap jong ki bar Jylla lalap hasurok Ichamati palayetho pa marsen wai ke Jingïalang ki samla ki wan che ke ni ke Jingïalang kila pen kulmar berkata akti ki bar Jylla ki bayat lenti pad hakaba kila bom yap ya Ngut ki pulet kamaja ya opos pad nasora kila hiar woodwood cha Ichamati bentem ya ke jing kulmar haswa kete ke jingja ka KSU Students Union South KSU Hills District Unit kumbale lem ki way pat ki unit baki circle ka KSU ban pen pau ya ke jing persya ya ke Citizenship Amendment Act arjar ka khandai kala pelong ya kete ke Jingïalang khmat moddur sa kan mau jong ba luchai nyota udkhot ka KSU bla sha dekhat jubor ka jingem ki bar Jylla house nem arjar arpo Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya